ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. You are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. You are here, working in this place. I worship you, I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. Hanipor ai kublai piki rudan sam kham tam ki nong shat ba ki nong ruai te iwan ban pentip shati ba all Meghalaya dancer session kan penong no ya ka Meghalaya Superstar Season 4 hadian ba ka all Meghalaya dancer session ka ada ban penong laduk ka season 1 season 2 season 3 but season 4 ka bamenta an penong no ka jing tmu jungi ban penlong ni ka ransan ka dai ka wei ka lenti ka ba ngira ban peni ban sei ya kiru dan sam jong ka jala Meghalaya ber howai ka ba kan thop na khasi jaintia bat garo marbun sin ni iba kini kiru dan sam kidan ka sam henry ki sakut no tang hapo sinong ne tang hi hayeng la ni kirwai kai hayeng hang ni hang tai ten dai ding ba kan ni ka ransan ka ba nila penlong ni ka Meghalaya Superstar Season 1 nadu arhajar khatsan katel hadu menta te ngila yo ya ka lenti ka ba ka bangin penlong ni ka season 4 sisang la di bande man haki di snam bladap ning ba jingdon jong ka klam COVID-19 jing simla su ban penlong ni ka program tenai habangi i menta kendiat ngalai nagaliang sarkar kelas nang ban island te nagaliang jungi ngi persiang menta ban penlong no ya kani ka online audition kume mariang pakring ya kikman paben mudur ya ngapa pen perka yaga menor o yaga lanor shoot up shush lay tang jing men ay dur bhabriu jong pha ngam la shu pan ong rong ser nela u blay u la stuin rong kiso nyam tra kisong kisemboy hangi da jing spon ken pai kenang ba di kena ke panajinga du kenemlap ban be syadu sapo silong bakin le audition ten dai dailing ba ka mobile dan ka video ka ba kila ban pha ya ka video jongki ha kini ki WhatsApp number ki ba how prai nyau khandai sao san sao iwei san arsan ang ta riu sao iwei khandai arnot prasan lai bat u khandai nyau riu khandai ar nyau pran riu te lingba ka ni phila ban pha lingba ka online audition ha ki number te ha ka arpu lai tarik u October ngi lai sim ko ka rai bagin penlong no ya ka offline dan ni ngin penlong no apa ka hall da ka offline ha banai October bat ngin lum ya ki participant ding ba ka semi final hadir bing la jiet ding ba ko online Dengan yo kan pendung pat yaki kino ki bangila sa jit na ko online ngin pendung direct iki sa semi final
Hadin baladap ke semifinal ngin penlong no ya kaneka grand finale. Grand finale kemot ngin long khat pratrek u Disember arjar kuwai. Sonic Relief. Te kinong job nam taki ni kusnam kiba don ya kasap shat unong job unyo ya kasong sanpau hajar tingka ubaar unyo ya kasong laipau hajar tingka bat ubala unyo arpusan hajar rengkat ka cash prize constant prize bat trophy hakaju kani kaliang government taru jong ka singjing kanong laka jong ka singjing kanong sanpau hajar ulado nanti ubaar unong laipau hajar ubala dai arpusan hajar rengkat ka prize bat trophy dia hakani ka segi ke jing penya jungi kalong compare ba namar ba ni penong ya kani ka program ndai bangi penong ya kani tang ban penmi pisah hanai kani ka program ni penong kalong tang ban perlait ya ka du ya ka jinglut ka jing sep ka jongi hak bai dai bat ka video ha bai bat ka stage kan long ga bai tenat kenang ba ladangi pha ikini khina sabar ngin pha ikina sabar langi pha ning ba ka video ning ba ka stage platform jengki ha grand final kemot kan internet kajing perlu jungi do kelab bon ba hendai ni pelong iwe jing kersian long kendiat kensai tiap nakilang ki participant bat nakilang ki pai ba ki kersian ni ki don sap kam dei ka kam jungi ka bangin ong ki khina ba ki beruspa kin job hendai ki baduk kin rem hendai kani ka jing penya jungi kalong ba ngibo limel ka limit ke ba tik ke ba umdan ubaduk umdan uspa ulang bai tang kendiat ha esi kala balung tang arpau hajar ni arsan hajar ka maximum kala balung kata te imkwa ban ai ka price kata jinglut ki voting ke bahe ban pendut pisah sibun namar ba don kilong yeng ki badan kasap henrai tang nam tak pisah kimyo ya kala ban penpawi ladi te nakaliang ka association amda jingi iwara ek tak rukam kenang ba ka jing bisaru ka di banlong ka basai ka bakhoj ha ka bang ibu 100% na ka mentaki nong bisar bat 100% pat kalong na ka menta ki pai ba na ka than jong contestant ubadan na ka no ka jaka bon ai support lang te ngibu ko ka jing petip ru sapi ba kini ki poi sa ka top finalist namentaki nong ruai bagi nong sat na kaliang ka komiti jong ka All Meghalaya Dance Association ngin sa jiet ya ki kat tu kat ni ki ba na kaliang ka association jengi ngin sa pha ya ki banyak kun haki national level jong kari India kemot ka balong kum ka wi galenti na ka benta ka platform joki om tang po stage henrai wat hakani ka jela lani hakari thor kari India jongi berak wai kublai sibun Mentip berabor ka seng ka All Meghalaya Dance Association ka juyalam
ikhna sabar bat kaju plelat ru ikhna bikin ni kon sabar barabor but mdai tang ikhna ki bangi la jet nan ni po Meghalaya ki ba ang ki ba la participate ha po Meghalaya ni ki don ru ikhna ki ba don sha kata kasap ki ba kim pat yo lat ban participate ha ni po kari jongi hari dan pat ki ba ki let direct be sabar ki kum ki taru ngi ngi ka seng ngi kloy ban yarap ban ngi pha ban yalam nanti ki bikin let sabar te barabor ka seng ka babun hi kum ka jing i jong ngi ka seng buôn hi khna kuma kani ka por ma kani badan kani ka pandemic buôn ki riu dan sap ki badan ne ka sap buôn ki la so kot dut kum to but dan ka tu kani ngot khna ki ba kila kimiolat perform ya ka ka sap ba ki dan te ki buôn ba kila klet ru bat kila ino ru ya ka sap ba ki dan te dan pat khna ki badang penmi su ya ka sap ba ki dan ka jong benta ya kat kum kan di ka jing penia jong ka seng ka dei ka platform ka ba ka ba opportunity ka ba yangi ma kum gi khun samla bangi pelong ya kan ka Meghalaya Superstar season 4 ka dei ka lat yangi bangi open ear ta kasap khamtam i khina samla i giru dan sap khilung khina ro kai ka dei ka lat yaki bakin yo lat ban pen ear kasap bat ka jing ya lenti jong ka seng probor ngi kadan ka jing sham jing e ma khamtam i kum khina ki bala sa jet bala la ipet thu hi nangi sang nan ne bat ki bala job nan ne po ka jala jongi bun khna ki kwa ban le sa sabar ma ban participate ka jing sham jong jing e jongi bangi i bun khna ki de ki bun ki ba de na kalong yeng ki ba dok ki ba kerdo te bun tang tang so kot no kom tu tang na da bo kum dan nong yarap e le ka sang jongi kam ju e no rai ki nga ju le brobor ban kin tiêu ki bat kin le sabar ma bat ka nang ba ka fon jang ngi la menyarap bat kumju ngi yele kumno ban penyo sponsor ki ru kumjo te ngi ka seng ni pen pau kata ka jung si ru ka wai ma ba brosh kata la kata ka nisnem la bun hi khna ki ba dance rio dan sap jongi ki ba dan ya sha ta kasap ki ba kwa shi sha ban i ban ya khon sabar re bun ta teng ka sarkar jongi bun kumpat itu hiru kita khna ma bat kumjo ru ka seng ngi hanre wala ka taru ka seng jongi ngele kat bala bengin pleno ai ka sab jongki kin tio ki bai bekin le sabar daka lingba ka jing lum jongi pra ki momba ha ka fan kat bagi mi ai bat kumjo ru da penyo sponsor na ni nantai tang kata hi ngi yo kalat ben yarab ikhna but You are here, turning life around. How worship you, how worship you. You are here, mending every heart. How worship you, how worship you. kawai ba kwa ban ai jing kin tio mo kam tam itu khana gi ba dei na nong kandong gi ba sngo diaw ma sim mo ban ong ban ya khun kat ye kan ni ka show ba bun gi ba tibet bat ba hable voting gidan ba ong kata rei ka dei ka lat ka platform jong fi ba fen ya khun ye kan ni ka show bat ban pen i ka sap jong fi lemba ga jing persang jong fi ha po ka jala jong i kalong ka jing toy ba ka jing i ka ta ka jing slur jong fi kum ka jing practice jong fi kum no fin pen jana shi so ya ka sap jong ki ba kin la ban ya khun ba ki we shabaru kum jo te ma kar pa ru ya ki ba kin de ben tor sprang ba mi be khamat de ben dan ka ting jing sep tieng ne ka jing le ran kham tam mi khun samla ki badan sha ka sap mi khamat ile ben i ta ka sap jong fi kat ba pidan te bat ka we hoi lada fidon ka ying long ying ka baduk ne ba fitsem jinjar e rei nangi nakaliang jongi ka seng da phia
la ban pen isha ka sab pi dan cha ka jing thu bin le cha bar and dan pela job na ni ka jela jong iru na le ka seng jong kam chu eno re yaki ni kloi ban yarap yaki du bhabriu jong pha ngam la shu pan ong rong ser nella u blei u la stuin rong ki so nyam tra ki song ki sembo hangi da jing spon ken pa ai ki poliu ki bas nyam ba khoi bas ngur ni ba mi di kerhai na pa ni yo ni khur ki jing bam jing di ki ba tei hangi pa ai ei oh hangi pa tha sei men re men ta